ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia, ka Shong ha ka jinglong scam, bat jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka Kali ka ban sanya ka lintiya jongpi, ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, leni phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khandai hinyo lai. Lyoh bedum ulawan bantap ya ka Mawlai hi borokawe. Marsen yo eka khubor basngosi ba uba SD Khongwir ula Khlad no na kani kasla perthai. Uba SD Khongwir de urang ba. Uba kinong Mawlai ki iet bat buram bhai u. Ula long kum MLA atpusan senam kinti hadu bundo syang thai hino. Ula bat kum urang ba shnong ka Mawlai nong luom la palat san pos nam. Ula bat kum presiden jong ka Mawlai taun dorbar la bun snam uni urang ba ula Khlad no hanai grems ha ka arpuai terek unai weng arhajar arpulai. Ula tiap pang hanai grems lakum ba artayo ei bat one on tap yu ha ka arp sau terek unai weng arhajar arpulai ha ulum jing tap ka balang presbyterian Mawlai nong lum. U MDC ka Mawlai ba taibor pathau ula pen pau ka jing smo kendet bat ka jing so lam halor ka jing Khlad no jong ba SD Khongwir ubla ai ka jing shakri ka bhatam om tang ya ka Mawlai Henry ru ya ka jila barokawi. People packaging some seats and so from board car. All the dumb laws and she clap not on his spicy Khongwir the belong. Em even in come from my constancy. Low winning the long bar la them. Jing they come but the deal some Mawlai. The do be long. Emily ko hadu win the song tight. Going to do car the Mawlai constancy if they clap not in it. Yes, come back mati where we the poor. Hanya kan konsensus itu cumi, dan ini siapa? Pada saat enam, bagi atlet, pada tak Mawlai konsensus. Kemudian di sini apa? Di soalnya simpai ini masam boleh kan? Aku singkan kit, hanya kita kelab nak, but we ingin semua boleh akan cepat cepat happy juga. It's Khongwir. It's a big kita tu.